ka liang ka Khasi Hills Autonomous District Council, kum u CEM, lyngba kine ki lad pathai khubor, nga sngew ban phah ïa ka jingai khublei Christmas sha baroh ki nongshong shnong jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, bad khamtam ruh ba kane ka Christmas kan long kaba suk kaba kmen, bad kumjuh ruh ba kane ka Christmas kan don kata ka jingïaieit bad jingïalong kawei ha ka ri hi baroh. Bad na ka liang jong ngi, ngi ai ruh ïa ka jingkhublei snem thymmai 2025 u ban long jingkyrkhu bad ban dap ban biang. Bad kumjuh ruh ba baroh ki paidbah ki jong ngi, ki nongshong shnong, kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah. Tang da kine ki kyntien, khublei shibun.